Oh, la kham heh, la kham siang, la kham bha hi, phi wan shano kein mei? Nga wan sna pung um ste. Sna pung um? Peit. Ka jingïapher phi lap mynta hangne ba nga la wan leh ne phi ste, peit ha. Ka jingïapher. Peit ha. Ba ki khat kine ki ba. Em, em, em. Ka teng tip. Tip. Peit nga pynbeit kumno kine ki case. Ha. Ki sla ki kynduh la ham tu em. Khnang ba balei. Da phi ai dawai nangne ki ïoh lut ïa kine. Ka mut kine ki khñiang ba don hangne ruh kin ïap lut. Peit kum kine don em khñiang nangne na ïoh na side na side kumne. Ka mut lada phi leh kumne. Synreit dawai nangne. Ka mut ki ngat lang hangne. Synreit nangne, synreit nangne na dawai. Nangne ruh synreit, nangne ruh synreit dawai khñiang. Namar lada. Ai, ka dawai khñiang. Dawai khñiang. Khñiang suda. Dawai khñiang don hangtu, don Confidor, don u Roger, don u Dhanprit. Ha? Une kein u khñiang. Te phi, lada phi ai tang na jrong. Ka mut. Shapoh u dang im beit. Te phi ai bad nangne na line ba nga kumba pynbeit kumne, ïoh lang nangne. Te peit hangtai mynta nga khlem khleh dawai ka dei tang ka um suda. Te ngan pyni ïa phi kumno ban synreit. Mo. Te une. Uei tu. Une tu bad ni ong nga phi. Tu la im mynta. U long kumne mo. Tang wa ithuh hi da peit te long sa te. Peit nang ai shapoh peit long tu. Bret noh tu. Nga bret peit. Mynta. Tang wa une pat de ha ai plastik nga na. Une em don thied pat de. Kan ni. Leh tu. Kan ni thied. Tu kumno dang im. Ta kin ba nga sum. Ta de long nga ong peit, peit kine. Ki da peit kine. Ki duna khyndew em peit. 4 tarik ngan packing ngan rah ha Shillong. Sa ïa rah. Mo. Ai. Ngan ïa peit. Pyni nga ïa phi. Ka long em ka pom la pyndonkam, ha? Ha, nga pyndonkam, bang ai dawai. Ka mut phi dang ai tang na jrong hi dawai pat ai na pom. Nangne. Nga ai. Phi ai. Nga leh kumti tang ba. Kumti tang. Kane mynne mynstep. Nga ai u mynne mynstep. Tang ba khlem pynbeit bha khlem. Nga pynpra nga ai ka daw. Nga tynjuh ïa uta ba sting ba sting. Ai u. Uba ki nga ïa beit. Te nga leh kumta kein. Da ka pom nga pyrshang ai um na ka phi. Nga pyrshang da ka pom. Ai um tem long re da ka pom. Nga pyrshang kan long kumno te nga ong ka kam. Te ma kam i ngam um te. Peit da phi ai kumto em. Na jrong la ïoh lut. Kaba shapoh ïoh. Ta ka daw nga phah pynbeit kumto khnang ba da phi siat kumto em. Ïoh lut beit ïa ba pat beit. Ïoh lut. Ka mut kine ki khñiang kiba shong shapoh ruh em. Kin ïoh lut. Mo, kine hangto. Biang mei. Akan ma. Te peit mynta ka la sdang slap ka bneng. Nai ai bun than ka um ruh da anta. Nga shu wan nga tynjuh beit kumta. Ha. Barking, barking, barking. Ba la leh da man ka sngi long nga la te. Ha. Peit, kine ki la don kiba kha peit. Ine la kha. La sdang kha kan, ha. Ine. Ine la kha, ine. Pi. Ha. La heh ine. Ine la kha lypa na pi kera pi man pi kumne ne. Tang ine. Ine pi la kha i. Ha, ha. La kha. Kum ïa kine kiba tlot, ba tlot kumne em kiba thiah. Phi leh kumno mei sih na dewdiang kyrshan ïa ki kumto mo. Te kane ka dawai khñiang kaba phi tam ne. Kaba tam na kaba khleh em. Synreit ïa kane ka jar. Oh, kumta, nga pat ai tang kane madan. Ai ka madan ruh. Nga ai tang ïa ti. Synreit kane ka jar ruh balei nga ong kumta. Phi don tu ki dieng jong phi stai phi. Ki sla dieng. Te na kitu lah ban her ki khñiang. Te da kaba synreit kane ka jar pat de kan sma dawai kan ym rung khñiang shuh kan. Kan ym kam. Nga pynai kane ka madan tang tang ïa ti ka madan. Ha. Kati kati te nga pynlut hangti kane ka madan. Madan ruh kan. Ha, nga pynlut. Sa theh um noh mei kane mat sngem ma ka tyrkhong than. Ma. Theh da ka borti. To nga shu pyni tang tu kane dei um suda mo kam dei dawai. Ha. Ma kam dei sing ai dawai. Ha. La sa. La sa peit kam dang ni. Ha. Dei la sa.